Minta ke India kamat ya ke jingshim dor ke Kamrit ke belong 10% ke biar nak kat persen hadin bau Presiden jong ke Amerika Donald Trump upala penpena ya ke jingshim khajna thamai ke perthai halor kitiar balawan ras Amerika hadin karai jong ke Supreme Court persya ya ke jingshim khajna ke bahe jong u. Ha ke jing penpena ke bala ai kerteng ke jing penjari ya ke bailut kesan besipor ban weng ya ke jing bekong san jong ke jingsiu syabari utrom uloong bola penjari nak ke benta ke por ke besispa san posngi ya ke jingsiu bailut kesan besipor ke 10% at valorem. Halor kimar bala wenra syakari Amerika ke pestang nadu ke arpsau tarik unai wieng. Nak persim ya kini ke dor khajna ke thamai ke pelong 10% ke bantri kam ha kiri ha keleng ke perthai kimar India ke bala wanra sya US kin hap syu ha ke dor khajna ke wakat persen ke bala rai hadien bala penbana ya ke rukom trikam nak ke benta ke jingete kular bersipor halor ke khai pateng hapleng ke India bat ke US. Ha ke jingsha pen paidien ke bakrau ha ke jingtmu bakong san jong ke yok ke kot jong Donald Trump ha ke samoy trikam ke ar jong u ke yeng bishar bahkli du jong ke US ha karai ke bandriu bat lai ke bala tho da unong bishar barang ba John Roberts kalarai ba ki khajna bala bu da utrom ha ki jat bridriu ha keleng ke petai kilong ki babi an bat u president ula palat ya ke bor jong u ha ba ula penjari ya ka. Hai ka pasdang jong ni ubnai kat ba ke US bat ke India ki dang penpena bakila poi sha ka phang preng na ka benta ka jingate kular basipor halor ka khai pateng u Donald Trump ula penmi ya ka hukum ka ba weng no ya ka khajna penstom ka ba arpusan persen ka labu halor ka jingthiet jongka ya ka umpniang na Russia na ka ba u president jong ka US ula kro ya ka jingkular jong ka New Delhi pan khanglat ya ka mucha ki jingni hapo kate ki jingate khai pateng ka Washington kan shim ya dor bala penduna ya ka dor bai siu kliang na ka New Delhi ta ka penhiar ya ka na ka arpasan persen sya ka khat persen u Donald Trump ulo soi ya ka jingpen bana ban bu ya ka khajna mar basipor ban weng ya ki jing bakong san jong ka jingsiu shawari mat memteng ya ka kam jong ka bor sanchar ban penya ha biang ya ki jing dai khai pateng jongi ban ai jing mentoi ya ki nong trei ki nong rep bat ki nong snamar na Amerika ka kot jingtep bala penmi da ka White House kala ong ba utrom Pendon kam ya kabor jong u kat kum ka kendon chispa ar jong ka ai khai pateng jong snem khat khandai nyau posau ka ba ai bor yo president ban weng ye ki katu kat ni ki jing bakong san jong ka jing siu ha ka perthai leng ba ki jing siu ba kham he bat ki wei ki jing khang ba kerpang ban wanra mar na bari ka jing penpana ka bu ha ka por ka basispa san posngi ya ka khajna ka 10% halor ki mar ki bala wanra syakari Amerika ka khajna basipor kan trekam ha ka arpsau tarik February ha ka por khat ar baje min step kat kum ka por jong ka than mi ka kot jing tep kala kdo ba katu ka ni ki mar kin ha ka khajna wanra mar sipor namar ki jing don kam jong ka yo ka kot jong ka US lani knang ban pentikna ba ka khajna kan kham pen bai bhai ya ki jing bakong san jong ka jing siu shabari ka ba ka Amerika ka yakundu Putrom ulat herting yakinong bishar jong ka Supreme Court ki barai persya u da ka khot yaki ki riu bi pat ki lap dok karai jong ka ying syak kasari Supreme Court halor ki khajna ka long ka pendu jingkermen hadu kata ban ngol ran yaki katu ka ni ki khot jong ka ying kasari ki basngol ran shisha namar bakim don ka jingslur ban le ya ka badai na ka benta ka ri jongi la ong utrom ha ka jingalang bat ki nong tho ko bor ha White House ha ka si pale tang katu ka ni kenta hadien balawan karai bakali hatu kalentri trekam na ka benta ka jingate kular pasipor halor ka khai pateng bat ka India ka bala khmi lenti ba on saya soishen ka yeng ha ka lengkha jong karai jong ka yeng bishar ba kli du utrom ulong omdon aa ka bakala ha ka jingkren jong u ha ka jingyalang bat ki nong tho khubor u Donald Trump ulong ba ula pendon kam ye ki khajna pen kutno ya ka thama hapleng ka India bat ka Pakistan kan ba ula ther ye ka Supreme Court halor karai jong ka ban weng no ye ki khajna ba he jong u ki bala penjari ye ki ri ha ka leng ka perthai ki khajna ru kumju ula pendon kam ban pen kutno ya prat na ki pratali ki thama ki bangala penbet pratali ki thama la phikwa na em kentup ya ka India Pakistan ki bahe nuclear kila banlong nuklear la ong utrom